Ka MS Datori Khasi Food Stall kaba don ha syndah bad ka surok bah National Highway 6 ha Umsaw Nongkharai, Ri Bhoi District, ka ai ïa phi ki jingbam tynrai u Khasi kiba bang ba sngem bha. Naduh ki ja tyndong, ki jur tyndong, ki doh um ba bun jait kum ki tham, ki shalynai, ki shemprong, doh thli bad kiwei kiwei. Hangne phi lah ruh ban ïoh ïa u phansaw, phan karo, phan ding bad ki shatni ba bun jait. Ym tang kata, ka doh masi tyrkhong, doh sniang tyrkhong, ñiang ryndia bad kiwei pat. Ban pynsngem shuh shuh phi lah ruh ban ïoh ki um soh shna hi kum ki jynjar el, soh ïong, soh trun, soh pyrshong bad kiwei kiwei ha ka dor kaba bit bha. Phi lah ruh ban order lypa da kaba phi phone ne WhatsApp sha ngi ha u nombar 87309377. Katkum na ka lad pathai khubor India TV, mynta ka sngi ka 17 tarik u Naiwieng 2025, ka la ïathuh kumba 42 ngut ki nongïaid pilgrim Umrah na Hyderabad ki la khlad noh ha shen hadien ba ka bos kaba ki shong ka la ïatyngkhuh bad kawei ka kali kit umphniang diesel ha Saudi Arabia ha Mufrihat mynta ka step phyrngap. La ong ba kane ka bos ka dei kaba ïaid na Mecca sha Madinah. Shuh shuh ka khubor ka la ïathuh nalor kiwei kiba la khlad noh, la don ruh shibun ngut kiwei pat kiba la mynsaw jur bha. Na ka liang ki nongai jingïarap kiba kyrkieh ki la poi ha katei ka jaka ban ai ki lad jingïarap ba kyrkieh sha ki lanot. Na ka liang ki bordei khmih ki dang wad ruh ban lap thikna ïa ki jingkheiñ kiba mynsaw bad kiba la khlad noh. Halor kane ka jingjia, na ka liang u Prime Minister ka ri India u Narendra Modi u la pynpaw ka jingsngewsih lem halor kane ka jingjia. U la ong ruh ba ka embassy ha Riyadh bad ka consulate ha Jeddah kin pynbiang katba lah ban ai ki lad jingïarap. U la buh ruh ka jingduwai na ka bynta ban ïoh noh ka jingkoit ïa kiba la mynsaw jur bha.